Pher bom kynsan ki shipai jong ka ri Israel mynhynnin ka sngi kata ka 20 tarik u bnai March u snem 2024 ïa kawei ka hospital kaba don hapoh ka nongbah Gaza kata hapoh ka ri Palestine. Ki shipai jong ka ri Israel ki la ther bom na phang ka dei hadien ba ki suspect ba la don ki lehnoh Hamas kiba shong rieh tngen ha katei ka hospital. Katei ka hospital kaba don da ki hajar ngut ki nongpang hadien ba kita ki nongpang ki la mynsaw na kane ka thma. Kita ki briew kiba phah sumar ha kata ka hospital ki la mynsaw lang bad don ruh ngit lyngnit kiba la khlad ha shen hadien ba ki shipai jong ka ri Israel ki la ther bom na phang. La ïathuh ba palat 140 ngut ki mynsiem briew ki la duh noh hadien ba ki shipai jong ka ri Israel ki la ther bom na phang. Ka kyrteng jong kane ka hospital ka dei kata ka Al Shifa kaba don hapoh West Gaza. Halor kane ka jingjia ka World Health Organization ka la pynrem jur ïa kane ka jingleh be-aiñ jong ki shipai jong ka ri Israel. Ha kaba ka World Health Organization ka la ong ba ki shipai kim dei ban ïaleh thma lane kim dei ban ther namding ha ki jaka ba sah ki briew kiba dei ki nongpang. Hynrei na ka liang jong ka ri Israel pat ka la ong ba ym banse ka hap ban siat ka hap ban ther namding naba ki lehnoh Hamas ruh ki ther namding ki siat kyllai ki shipai Israel na katei ka hospital ba don kine ki nongpang. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ki briew na kylleng sawdong jong ka pyrthei kiba ïaishah ïa ka ri Palestine ki la ong ba kane ka jingleh jong ka ri Israel ka dei ban pyndam noh syndon khoit ïa ki jaitbynriew Muslim kiba don hapoh ka ri Palestine. Bad ki la ong ba ka ri Israel ka la kwah ruh, ka la kwah ban kam trai, ka la kwah ban klun lut ïa ki jaka jong ka ri Palestine. Hadien jong kane ka jingther bom jong ki shipai jong ka ri Israel ïa katei ka hospital la ïathuh ba ki nongpang kiba la mynsaw jur la kot palat 160 tam ngut. Bad ïa kita ki nongpang kiba la mynsaw jur mynta la pynkit noh sha ki hospital kiba don hapoh ka ri Israel hi. Kane ka jingïaleh ka thma hapdeng ka ri Palestine bad ka ri Israel mynta ka la neh palat 167 sngi. Bad kane ka thma ka la shim ruh ïa ka jingim jong ki briew jong ki nong Palestine palat ïa ka 31,000 ngut. Bad ki briew kiba la mynsaw jur pat ki nong Palestine hi palat ïa ka 71,000 tam ngut.